Nagabanta ka balang presbyterian halaban nga priang supai pi baro syagani ka jingasang ka bakarpang hagani ka singi utray nga khot ya pi baro banyamanya lang ya ublay ban priang ya ka jingkar khu ka jong ublay ka ba udon ban ai kat pangingi ha ka bangingi wan ban mani pat sngap ya ka tin ka jong ngin twai ko ka jingi bap neng ni aingo emetrai namar ka ne ka por ka ba sha ingi sai sin pat bangilaban yo ni ka por ban wan man mani ban syakri me malang ublay bal kula ban don kat ban ngi aingo haba me don ka de long ka bor ka jingkar khu yang i habang iwan kumne ban mani me sai sin sha ngin mat ya ka jing don kat ka kerpang ni me ko try leng ba jing ni ka por ko kan ran babaro ka bangi ngin pendep try bi e chinga kan don ka jingalam ka jame kan don ka jingkar khu ka jame ko try nam ta lek ki brio ka jame ko kan ran ka mala pelilat ngin wan kumne ban mani me ko try pediang ya ka jing dwai ka boromi ash me ko try haga kerteng Jesus Christ ngi dwai gina baro mentabat la kerta amen nginya solang da kabang nyarwai ya gajing rawai ka basispa henriu pau wei Hasyab ngin yasngaw yakaktiin ka jong ublay ngin yos ka wika special number ka jingwai ka bakarpang na iba Melkison paryong ngan khot ye ban wan chakaman ban ai hiya ka ne ka jingwai karpang Hado nod bam la shaying ipa ban ki haba jisu long ulong bat ka benta jonga isim ying ukeruda usumaru yanga wat kuslaiha kadonon shus ngap kaktien utra Kat ba udang lam len
Isim ying ukeruda usumaru yanga ngan ruai bakmen kadonon ngan ruai dajing lalun isim ying ukeruda usu maru yanga T.Bn sim bakya kanon ngatur kamjan shujisu jing sting yang uai isim ying uri uda usu maru yanga ngakmen bantmen kadonon ngarwai dajing lalun isim ying ukeruda usu maru yanga ngarwai bakmen kadonon ngarwai dajing lalun isim ying ukeruda usu maru yanga oh isim ying ukeruda usu maru yanga nam ta burong play amen Ngi aingu yu blay namar kani ka jingruai ka bangi liyo sngau bat hak ne ka por ngin lek man sngap no yagane ka tien ka jong blay ngi don menta ka tiyo ka ar phra ka bangi khang yi mani kamut kala palat ya ka shiteng snem bande ki wiki por banja jingka seng banja yi mani la palat shiteng snem ngatrengin haban sha kali jingkali dan rei mentang isuk ngi shujuba bet corona ka khupor ba bha ka long ba nadu kan ka shitre ko Oktober arjar arpeu ka sarkar kala ai bor yang i saisin mangilaban plipat ya ka yang mani hoit kawan ra ba ki os opi ge bathamai ngim so phla ki khoni saru abaki pan nau pharu ban lek pan mani blai u pharu u persang man terwai ki bati os opi ki jong u ngala perkhat namar begane ka dikasngi ka bakhat do ka siuble ka bakhat do ka bang nim yo jingaseng ka sendi ila yo jingaseng ki mani ngala perkhat ka iku khubor ka bang ngadan man ai kilawan sibun ki jingmut ki jonga hrei namar bang yin pling mani no hakan ka siuble ka ban wan ngala kwa namar ka taban kren hakan ka por ban jet ban kren spang ka jing pen kentang lani ka jing kentang jongka yeng mani mentalahan rubna ngim shimla banwan yeng mani
ngi amani le se ki sem ki jingi bat kalong ka basutran ngi aingo ublay ngi laban mani ublay ka man singa basisha ti henrai ka bawan ban mani po ying mani ka per na magade ka jaka ya ka balapan kentang kenang ka benta ka bangala jet ban kren na markata ka ni ka por ka long ka jingpen khoi ya ka temple ka bangi laban lap ka tin ko jomblay ka gospel ka buku Matthews arfuel nong ka khot ka ba khatar khatlai ter uji sula let hapa ka temple ula be no baro ke be die be thiet ka temple ula pen klani ka met ju kinung e pens bai bari ke jingshong ji ke be die ye ki paro ula angaki la tho ye ka yeng jonga on khot ka yeng jing dwai ri phi la plong ka krem nong to ye ka ki prabangai bi junga ngakwa banwan ra leni panginya pet ki saut liki mat ki bingila ban shem nagane ke jingja ka bala ja ha ka jingem ke jong Jesus Christ about try kamaning kong kaying mani ka ba ple kaying mani ka de jaka ka ba ple ya baro lailat ya baro bangin wan ki ying mani ha ka temple rapi pulis pang ka temple kadon ke jaka kabakishna nagbata ki kintay nang tagadon ke jaka kabakishna nakabanta ki Israel nang tagadon sa jaka kabakirong ki lingdo kadon ke jaka kaba urang ba lingdo urung pangi ongika ka jaka kabakentang tam na baro hadien ki prabangit bit lamang kerpangru nakabanta ki gentle kabamut ki prabangit bit junga babala shna ki temple la plilat pilong ki gentle pilong ki jiu pilong ki kentay pilong ki senrang baro pilaban wan banrung sebagai temple ni ina markata kan kaktin ke jong ublay haga khat ka ar kaktin ke jong ublay ki yatho kong bau Jesus Christ ulawan banrung sepo kanika temple ujis ke sudah ublay lakhayo ke jinglong do ngado bau dang rit 8 million yu ban wan ka yeng mani pani pulin ka tin ka jong ublay bau Jesus Christ ubau try uju lek ba banrung sapo ka temple ban po ki snakok hagani ka joga khat ka khat ar ka don ka ong kum ni uji suti lo lek hapo ka temple ula be na baro ki ba die ki ba thiet ka temple ka ba pani bhashwa bau jisun don ki don sigi wi pat ki ba la de rung but kita ki ki nong khai ki ki brio ki badon nang ta kuma tho ka Bible banya pens bai bat bandi ye ki paro kini ki don ka plau le ne ka benta jo ka plau sakmat kila yo ka permission but ki don nang ta ban pens bai ka mut be ki brio ki bom nan siu ka khajna ka bade ban asha ka temple ki wan banya pen le sie bat exchange ye ki pisama kumbolong pidon da ka dollars pen kala rupiah ka kiban man exchange men pen biang kitu pat ki badie paro ki beri ki wan ban kenya ki don ki bon ra ki paro le jong ki don ki bom don paro ki wan ban thiet la datang kum ta kam dan jing bakala eru le bingi pule ne gak ten ke bingi shamba kam long satya ka babai kitu ki ba ya bujli ya ki sbai ya ki pisa ki charge ya ki ni ki commission ke baremha begitu ki badi ki paro pat ki le pande ya kala jong bat ban pinyo nong sibun la rawan ra ki bri ka paro ki pa pet ki yong kambiang namar ban kinya di ban da ka biang pi ban thien na ki ban siu prabangai biit hakador ka barem prabangai biit kini ki bri ki don nang ta ban khai hakiki jing mene balai kam don setia ki don pan yo nong hakani ka jingim ga bakan jado pada ka perthai ka bangingi don man im ki judon ki brio prabangai bi ki bon ban ri tengen haki ying mani ban ri tengen hakabalang kad khat ka bakhat saw ki tho bahang ni ki don ru ki bat ko bat ki bar matla ki bawan syapo kada ka temple kini ki brio bat ki jing duna ki brio ba ki jing don kam kim wan tang namar ka program baki depan wan ki wan namar bagi don kam yo oblay ki wan namar ki don kam ki jing ben kia ki wan namar bagi don kam pro bangai be chunga iki kamba no oblay banja haga jingem uji su don menta bakini ki wan pro bangai be hangta ban yo yagata kabaka jingem juki
kedon kam agar khot ka khat san ka yathu kong ki don ru kita ki rang ba ling do per kinong tho ki brio jo kanyam kinong lam jo kanyam ki repet ya ka temple ki babat per king ba ki ai namar bi ki nyau le ki nong ki ba hak para bangai biet ki kloi ban kem dau bon wat dau ki wei ban yu nu jor ki wei ban pen ram ki wei ru Jesus Christus ba utrai upen shai ki jing long ki parsi haying mani dak bu ai ka parsi jong parsi ba nong krong Lukas kat pralanong ulet ka temple ban twai wanga sha jing arsin chitiyo nga ai ka wei ni si pau nang ta upet shau ta ba don lang hakata ka jing seng wang ngamlong kum ki wei kiba simbor kiba pam klap kiba krim lene kum utai unong krong utai unong lum khajana para bangai bi jeng ki don ru kiba kum kita kiba lek ban rong hapo ka temple la don atli ki sembai kiba la bet hapo ka kendo bagi kita ki sembai kiba bet hapo ka kendo wei ni kita ki sembai umi shwa bandang lemi utau sumbai upampat mi dau pet ya utau sumbai bo mi iberit ba dela mi slai berit ba ida mi senti berit ba wang wow kumno kum tai berit pleng hadien shipnai umi sauta usumbai pitip umi wei ude usumbai ubami unyut para bangai be chunga ngim yo i yele di ngio i ki wei bat kiba kum gini ki brio kim la bani i da lei lei yo blai kini ki rang ba lang do kini kinong tho ki don na ka temple rei kim la pra bangai bi bani i yo blai hagani ka juko khat san ki ya thuru bagi don ki khna hang ta ka temple kat kum kene ka SOP ki khlung ki ba shpos nam la se kim pun slor ban wan shiyeng mani ngangai kan sepoi kapor ka bakin la banwan kumbu ki juwan ban ni khmil ti ka kum ka kapor hang ne le tho ba ha ka ne ka temple ki don bun ki khna pra bangai bi changa ka temple ka di ka jaka ha ka ba la ple pra bangai bi ka ying mani ka di ka jaka ha ka ba la ple ye ki brio paro bakin wan badai na ka ne ka daw ngilap ka gospel ka buku Marcos ka lenong ka ba kharar ka khot ka ba saw ki tho ya ka to ka ru kun thai ka ba duk kaban leben rong shika temple kadon tang ardam li pilaban suthu kamdon ka jan karyam ka babyang kelong rinjan kai hiar kerdan kami don main beriu teng teng kajudon kijing syapit ben kijing nyow ben prabangai bid habang iduna hagbakum kini gebenta teng teng hangiru ngisngo inferior ledi but don kiba kam duna kijing berkat lesi ngiso thaj wat ban lech sikayeng meni deka jing tho ka ya tho bo jisu don ban up ye ka ne ka long kme lesi ban kren na ka ban ong rung kong rung ka ni ka yimi ka dain ta jong phi ngampet ya ka ba sabar ngapet ya ka ba sapo ka ardam li ka ba PPI ka long kham he pa ni ka jing ai jong ki brio ka beruspa hakene ka jo ka parsi ka ba jisu kren spang uto uruspa parunong krong kaya tu ayu spang tu nong krong, habong nong krong ni tu nong krong bara bola ples bejar, henry de ubalum kajna, mariong nong lum kajna, kajing berkat kebuan kelong ubapop, ubatok, ubatu. Ada wan yang menilai si ngihap ban distancing, mo kasorkar kebu sunfit mentah, si ladang ila si full fit, bayo kabit pop hangi. Syanyo ben ke bekum kita, syanyo ben ke yeng kesem. Ngreu Jesus Christus bau trai uwan urung uya kendo yo sakayos om tang bu bamja usamit beriu kilenga u Jesus prabangai bi jenga ulawan ban pen klam ya kekenra banginam sauhak ulawan ban pen klam prabangai bi banginam kedau banong kitai utai ke bapap hau Jesus dan nong pop hau Jesus dan kita ke bangyong kisin prabangai bi jenga baro haying mani baro hak maru blai ngilaban rung ngilaban wan ngilaban shem yo markaman ngin saplino igani yang mani hagani ka tiyo ka bawan para bangai bi ngakwa ban pen kan mau la di ngakwa ban pen kan mau ngi bangin num shulek balamalan ban lek ngin ngakwa bangin ban ni kani kaying mani ka dai nang tabaro baro ngi ringkat
ki jiu ki gentle ki sinrang ki kan thai kita ka bang yong ki sin ba kita ka bang yong ki nong pop ki sana wallahi yang mani ngim tho ya ka sign buat mentong welcome Henry pra bangai bi kadur khamat jongi ka de pen pa kata teng iwan yang mani ngilong ki robot ngim pet wat ki besong asenda jongi ngim tip rumah na besong asenda jongi lamenta hakene ke SUP ke baka sorkai ke ILC kam da penslur banginya keren de simo social gathering syual ni hadian juga jinga seng hendrai pra bangai bi ngamud benong palakum lu ngidan kamet pen pau kedur khamat ke jengi kedur khamat ke jeng ke kedur khamat ke jeng piang kedur khamat bangilong na ke jo ke yeng kedur khamat bangilong na ke jo ke family pra bangai bi jenga kedur khamat ke bangi pen pau babaro ngilong welcome kabenta kabaar kabangi I hagane kabenta kabang pen sengrim kalong kajing pen khoi ya ka temple mentangi keren pai kajing le khoi ndai sai kti mo piwan si ban mi shabar laisin hing hapsum ro laisin teng pertelang le sebaka yo bing khriru sani tai sar ngi thap apla ta sita pra bangai be jonga habangi ong ke jeng khoi je kan pul ngimut tang ban ai rong man pen khoi je ke basabar kadai tang umau de ta jing tai dari pra bangai be yeki brio ke badan apa yeki brio ke bawan ban mani kini ka khot ngala puli phi ko ong kumne u jisu lorong ke temple ula be no yeki badi bathir ke temple ula pen klan yeki me jong kinong e pen sbai yeki chingshong jong de ke badi ke paru Long ki la tho ya ka yeng jung an khat ka yeng jung dwai dai phi la pelong ka krem nong to ya ka prabangai bi ka don ka jing knyot bor hak ni kitu ki bade ka pelong phi ki knyot bor kitu ki bom don pisala khalat iki prabangai bi junga kani ka di ka temple hang ta ya flau la don ga bukum ngene ka jing ja uji sum la sha The gospel honest kapen kamu ong kumni ka jing sngo sherham ya ka yeng jong me kala bamdu yanga para bangai bi jonga uji sumla ka ing apa jongu umla ka ing kawan kata ka jing bitar bakin jablai ka jing bitar ka ba khoi kawan how Jesus Christ about try kumni klem tip shu ka ba kentang ba bam kentang klem tip shu ka ba shisha ka ba shisha kadai ka yeng jeng dwai pi pelong yu ya ka Bible kong ula tanya ka jeng sempat ula be yaki pen kelon ni ka mi pen telun ula ong ka yeng jenga on khat ka yeng jeng dwai pi pelong ya ka krem kinong to kin tien ka be ki kin tien ka ba khor bang so tho ya ka ne ka jeng kren u Jesu habu penan kam ya ka ne ka kin tien jeng dwai bat ka krem kinong to Upsim ya kai ke bertho haka testament ke berim. Isaya san phone reu nyau ong kumni. Ya king kan malam ken show lom bagan tang jonga ngan pen kimen ni ki ka yeng jing dwai jonga ya ka jing yo tang jong ki ya ka jing knya jong ki on pyang hon na ka du wan jonga na mar ka yeng jonga on khot ka yeng jing dwai ya ki kin jam reu baro. But jerma ya nyau khat wei ong hatu kini ka yeng ni ka bla khat ka kerteng jonga ka kalong ka krem nong tu hagi khamat jong pi para bangai bi kai ka bau Jesu umut ban ai umut ban kren umut ban bu lengba kini ki kentien Jesu umut ban shai para bangai bi ka yeng menie kini ka yeng jing dwai ka yeng para bangai bi kumwang ngang di ka ban walam yekiken show lom bakentang ngilong ke bam kentang ngimla dalai banlong ke bakentang rebang irong sya ka temple habang irong syeng mani ngirong pra bangai bi ban keu show lom bakentang jungublai ni ai ngo pra bangai bi man kasin ke bam phi ba nga ngirong ska yeng ka bakentang ke jungublai phi oi ne phi mi oi phi so tho ne phi so tho ngirong pra bangai bi junga ong ublai ngan walam ken yaki show lom bakentang junga Pinrong siya ka jing don ni ka jong ublay. Pinrong
rong banyo iyo blay pin rong banyo sneo yo blay pin rong prabangai bi banyo shem shimet badu blay ni puli yo ke jingem ke jong Moses hakalenong ke ba arpusau ke kitab Exodus Moses lo kieu yo ulum ula tap ulo Yau tolom, kaburam utrai kalane harolom sinal, kaburam utrai kalalong gading kababam do hakli ululom, umasa sule sapleng utolo, ula kiu hau tolom, ula utau kejeng don kejeng ublay, ngirong prabangai bi es kejeng don kejeng ublay, ngirong prabangai bi es ke presence kejeng ublay, tap yangi, tap yapi, tak kejeng don kejeng ublay, habang ngirong sekejeng kabang tang nang tahu ang syusyo hakan kitab Isaiah prabangai bi jonga ngan pen kemen yaki hakayeng jingdwai jonga udibet wong kasam ngalak kemen hapai ong yang nyelet sekayeng utrai balai ong kumta nama ulamat maman bau rong sekayeng utrai umat thamai ka jing kemen ka jong ublay hakajing im jongu kadang ka jing kemen basisya prabangai bi hapai pirong habang arong siya kajing John kajing ublay. Kaya ka bang yoi, kaya ka bang siyempre bang ibigin ni kisingi pamanta. Ikumba kajing kiman ba siya, kalajano ani kibriyo kajing ublay. Kalajano, wan na kajing mani, kabang imani ublay. Di ba buwan nang ingin asyutip, hindray parabang ibigin. Di ba buwan nang ingin matsuya ka. Pipa banruay, nisuray, pipet parabang ibigin, naka hukom, Jangi pito abang nyim dako banruai. Tik kumba penbar. Kalong peja, kalong dai tha para bangai bi. Balada kalong aga bekum kane. Hangno kata kabau jisuang kayeng jenga on khat kayeng jing duai. Pet ya ka jing menyeblai haka balang ka menengkong. Kibriu ki, kibriu ki im, kibriu ki kemen. Pe ya kadur khamat jongki, pe kumno ki ruai, pe kumno ki syakri ublay. Rabang ai be jonga kata ka kadur. Kabau blay kwa banja. Haka jing im jonga bajang pi. Haka jing meneblay jonga bajang pi. Haki balang jonga bajang pi. Haka jing long kibriu kedon kapor ka bangi do no ka jing kemen be namar le si kapop. Kalong kum tabu David. Ula klim ka bet sebab la do no ka jing kemen. Ringi pulih ke Bible kong ularong si katam ula doai penyo padanga ya kejing kemen ai padanga ya kejing kemen juga kejing penim pani ai ngo prabangai bi uble ula ai padaka how David namar ublei ong ngan pen kemen ladang ila syutip ladang ngimpat simlamat lada kalajano lani lada kaduna ngapen ken mau prabangai bi jonga bengin sioban rong sikayeng kejong ublay kede ka jaka ka ublay iPad api badanga ya kejing kemen juga kejing penim ka pi badanga ladono wong hang ta susu ya kejing aingo thang jong ki be kejing nya jong ki pedang hun ha keduan jonga abang iwan jing seng mendai taming wan rai ke jing ai ngo pla ka bang ai ke jing ai ngo balang ka bang ai rai pra bang tam na kata ni wan rai la ka jong ka jing em ni wan rai la ka ka denut pan ai teo play ni wan hau play ke jing kular ba thamai ni wan u play ke jing ai ti ka ba thamai ni wan u play pra bang bi janga ha ke jing ku jing mut ka ba thamai ni ai ti ong ka bible ye ke met jangi kan sim jangi kom ke jing knya ba em ha ka ma du play ni puli kalja ayu spangukan ulalai banai ke jing kenya ublem simpriang hreng yaingo hakani ke jutang ga bathamai ublei ukran shai prabangai bi junga ba on priang yake uong on priang hun wong ke jing aingo thang ke jing kenya on priang hun prabangai bi junga wan ke jing don ni ke jong ublei wan ra baka jing aingo wan ra baka jing em wan ra baka danut wan ra baka met ke jong pi wan prabangai bi junga ublei ko laban pdiang pat ke kabaja habo ublei pdiang ni ke jing aingo ke jong i prabangai bi na ka khat ke jing sne ke jong u ka hiar ke jing kerku u Jesus Christ habau yo i habau rong ka tak temple
Habo ya I begini ki kim simja. Tang na plau. Kalwan kajing rai po jungu. Udan kam penpet ya ka. Udan kam menbo bet bo renti ya ka. Namar kata anggak tien kita ngoblay ula pentelon ni kita kata ka proses jung kajing pen khot ka bole. Kanu ka bam syong bet bread ya ka. Kanu ka bam syong kedor bread ya ka. Berapa ngai bi junga ustang bobet ke dia pen bobet. Pen kala khongpong iki mi sempat dari ban sempat. Berapa ngai bi ngidon kam ya ka bakum kan ka jing pen khot berapa ngai bi junga. Ha ka jing em jong ni. Ha ki yeng ke sam ka jing ni. Ha ki balang ka jing ni perlebengi. Ka kitab Ezekiel si Paulanong ka kren ya ka buram ka jong oblay ka ba mino ni ki kerup. Kalet ka jing kangien. Kalet pelau. Kalet kerdap. Kalet sertai syulum. Kan le ayu syok kada ka temple. Habaka buram kamdan syubat ka. Kada hitang ka building. Berapa ngibi jonga dan kamban warapat ya ka balaja. Bahkan dia dur juga balang. Bahkan dia bau jisule. Hakan dia por. Kini dia sige bakado. Uji sunang ne. Unselek bencasana pernah. Tuanle kumno. Kabakum kano kene ka balang. Kabakum kano kene ka temple. Kabalang kam day tang kabalang para bangay. Kijing manipulay kim day teki program. Ni kinong manipulay. Ngim day teki aktor. Kiba syuak. Ni impat. Ya kabang ngim simlong. Ezekiel sau fulay lanang yaingo. Bau blay lo walampat. Bala pendap biang. Haga temple. Ya kaburam kacang blay. Ngidon kami kani. Kabalay kabang yoi para bangay bi nga kaday. Kani ka jaka. Haga baki briyo ki yaban mat. Ya kabaru blay kabatray kacang imjong ki. Katakat kabakat saw. Kaya tuwa sa pang. Kiba matla. Kiba teko. Kiba don. Haga daga temple. Kini bakiwan kay kisem day tang bigitip kisem bakatrikam kisem ba ublay ulang baim na baga Bible kong ulapan kya yaki pleng ublay ulang baim pleng day bayap pleng udang tray pleng umpat song thai yonis sanlenong kaya toy tu berbalai pu prasnem Kadon ka temple hangta henry don na ka temple utia satai sabaranda bana ya ka jingki jugom ikumba kapul pit ke jong ublay kalak kendia na ka temple syakapungom Praba ngai bi jonga ngong yepi ujisu uwan bon bobet ya kani dakaba uwan praba ngai bi jonga banrung hagane ka temple Kidan arngot si parlak. Way de nong kayi. Way de penyat balang kelalong pastor juga balang. Kiait ha. Hakata ka jingyat lenti jong tau nong kayi. Kalau poi ka por kemudian lekut bo lit sa miet kai. Haka yeng jong utau pastor. Tau nong kayi ru de runyam. Da jan miet kum tu empat dadum. Uyalam kai tu pastor yang meni ban peni ke jing itanat jaga yang meni. Ka yang meni ba heb ha. Pin pet ki jing bo jing sat ki like na dong stong tip top. Pat piti uang gum no to pastor. Uang menta ngem ong syo rupa bat kesiar ngem don. Namang ibon. Daladai ke por damiet. Nambar busa miet. Ki penlong jingeseng duai uta perlok uang totong lit pit kai kata ka jingeseng duai jong pi ulet ban duai da ulet ban duai dan pet ya kitu kinong wan dang bun ki paya ki bakersani ka yeng mani ban ya ka nambar jong kinong duai tapi tibu ong kumno uta perlok itu pastor wong menepi ong magabalang jengi ngim ong syo rupa bakser ngim don Ndai sangan ong yepi ngim laru ngim don baru benong haka keteng ujisu toyeng patuyai
Prabangai bi junga. Ni dan kam menyu I thamai. Ni dan kam ban bo bai thamai. Ni dan kam ya ka bor ka thamai. Kai ka bala jano nangi, kai ka bala na nangi, kai ka bam sim lo don syangi. Ngin rong, ngin penbiang thamai kita. Bagi batko ke pamala, ke barong kin syam ya ka jawab ka jong oblay. Bagi badon kam kin syam, ke bakuslay kin yoy ka jing jatay. Prabangai bi junga. Kibas ngusi kin syam ya ka jing tengen ha ka jing im jong ki. U Jisu ong on khot ya ka yeng jong ka yeng jing duai. Kamod ya ka yeng jing duai. Habang duai kamod ka jing syam ba simet jong nong duai badoblay. Direct contact. Prabangai bi kadika yeng ka ba kat ke bawan kirong kilap na syam simet maki badoblay. Unong pa butelot uyoy ka jeng map upapang telot uyoy ka jeng menkia kumbolong ito ka kantay ka papang misnam kabat kak igijan kabar na Jisu kami prabangai bi namar ka day ka jeng day batang arngot badoblay kado prabangai bi jonga kadon ka jeng ro hapo kana ka yeng mene kaktien ka jeng oblay kong ki kena ki aperta ka temple ke doong hosana yo khonu debit kini ki kena ye kini ki jo ki kentien la kren ro ha ka dekhat ka ba kendai ha ka por bau Jisu rong se Jerusalem la kren ki kentien hang taya pertapai ba hang ni ki kena balai ki kena ki dang sungur ki kena ki dang khoi ki panang ban pet ki wei ki panang ban dok ki wei ki panang ban bishar ki panang ban bisni haki habaki rong sing mani kim kot tanga phalau prabangai bi tang berenda ngi rong sega jaka ka bagantang sega jing don ki rong lai Jisu te sisin wang nem da pilom ki kena pinam yo kai ma ka jong play ka ba mot bang ngila ban long ki kena mangiru ngila ban rong mangiru ngila ban berat no nangi ya ki jing pet ya ki wei ya ki jing kdau ya ki wei ya ki no ki bam dai ban don hau bangai in berat no kom ki kena hang ni ka tin ka jong play ki don na ka yeng mani ka temple ban ya ro yo play Pergi prabangai bi junga. Habangi rong sega jing don ke jong oblay. Pin yo pimla klam snopla knong ames sega bor ke jong oblay. Haba pirong sega jing don ke jong oblay. Pimla prabangai bi kem kwa banyaro yo oblay. Exodus kat sananong arpeu kaya to bahaba kila kras ya karetsi ka Miriam kadang itu lupa kemenoran kala shemi ki kandri ki kti ki kentai barok yami hapdeng juki jongka deki kanjeri barka jingshat ka Miriam kalau ngaki turwai pi outrai nabaula job dagaburam Ar Samuel nriyo katsau habala mi kasundok ke jutang udebet ke musim ulami la syat kat baula ang Bible hakmat utrai Lukasi paulanang ke tu hagada kapar u Jisu ula syat kemen hau mensem Prabangai bi jonga haba pirong sa ke jingdan ke jongo play haba bi kapar ke jongo play haba bi mat ke kapar ke jongo play kapelang yang i banginam la kamera ya oblay kam apostol ki thoi tu brio ubat ka sau pusnem usang habarna sati basdang sau pusnem rek klemat ka umar ya ka bor ka jong oblay ka jingem tu urong ong ka tin uli sapa om tang baurong ka bible kang ula yeng ula rensir ula ya ro ya oblay ubat ka urensir mangilelay ki bam ka Nila de berensiet kam he prabangai bi ublay narap yang he kabenta ka mga kren ngani ka pon ka kren ya ka jing pen khoi ya ka temple Solomon kam don show ka temple na ka yeng mani ka dai tu ka jing tai prabangai bi jonga Kai kajing tai, kai kaying mani, kai katem pulka ba krautam.
Tino blay ko ang mangaban mapi ngide ka temple ka jang blay. Hatu pimtip pilong ka yung siyang ka jang blay. Pilong ka temple ka jang blay. Ka Bible kong baka medjingi ka temple ka jaka sa ka jaka haga baka sunduk ka jutang ka jang blay ka don bangi. Ngayon mga hangi ka temple jang ka don. Temple blay ka don. Ngan sayar nang sibit ngam hiar baru ngan hiar ka temple. Ngan lay sayi ngan rala ka temple jonga. Lada pilapi nga apres bajar ngan rala ka temple jonga. Haga jaga tray jonga, haga jaga puli jonga, prabang ibi jonga. Habang ikran yaga jingman khoj jaga temple. Ngam kran tayin ka building ka pau shabar ka ban plil minta ka tayo. Ngri prabang ibi jonga. Ngamoy panong dan kam ka jingpan khoj ka batamai. Yaga ka temple ka jingem ka jonga ba ka jong pi. Dan kam prabang ibi jonga ban overhaul ya ka. Dan kam ban bujli no ya ke badai ban bujli. Dan kano prabang ibi ka bam yat kam shupen bet ya ka. Dan kano prabang ibi ka bam dai ban don mengi ka bala don boringi prabang ibi jonga. Ngin haban beret no ya ka kumba ujisu ulapan khoi hakata ka por ya ka temple lada doni kabala julong ka kodor hakajing ya lenti jongi kabangila syatu no kabala kenen nangino kani ka por kabangidon kam pan penyopat ya ki saisin hakajing em kajing lada ka jingim ni kam don ka buram ngidon kaman balam padaka. Laka jingi mengamdon kabar, ngiladon kampra bang ibi junga banduai, wat lade banduai komo duai usamson, mengenyo apat seisian ke bekom kena kabar. Lade ban sempat, lade ban pentulun ikimit, lade ban kendang, hike ba kenjado kendang kena kabar. Barban bujili pra bang ibi, deki ke ba kodor, deki ke ba songsbai, deki ke ba kena mensim, deki ke ba kena beneng. Haka jengem jonga ba jong pi, nama ka jengem jongi ka dei ka temple ka jong blai, ka jaga syang ka jong blai. How mensim koi. Sitrik kala jan. Mo. Wan sitrik. Ka sendi ka ban wan kala jan. Kiyeng meni kidai tangka building ngin pli ki prabang ibi ni don kam mapi manga kom kayeng syang ka jong blai prabang e ban yo ya ka jing pen khoj ka bo blai ban ai ka jing jangi darang sim sitrik ni don stang lai singi kala de ka kam ka blong arjan de ka kam ka bangin penmit kadai ka balong topmost priority ka jingem ngimla ban rong ka jingem ka berem ngimla ku jo ngimla tangasla ngimla ba ka nyaptai kenterno yaki kani ka por ple ka yeng mani ngan rong ru para bangai bi u jing thau ba thamai ka temple ka thamai ka bo blai para bangai bi junga ola yo ban yarap ya ka jingem junga ba jang u blain kar khu yang ini ku kubar. Unya rap ya pi yang apa bangai bi jenga. Iso kemen bagai yang mani jengin plien no. Mereka bakam kongsan ngindwai. Boleh nyerap bagai tak jing pen khoj kabala pen pau hakata ka por ka jeng Yesu hakata ka temple. Kan jaru hakata ngim jong pi bejenga. Boleh pen khoj thamai. Pen pelongi Christian brand new. Pen pelongi ka thamai daga bar ka jong play. Ini tuai. Ko kapajeng iba beneng nga aing o ime try na markan ko kubor kama aing ikan rabi it komne kan singi iso kemen traba kodo jenga bangun ublay ubakwa baka temple jame kan ga bakoy kaja ka song jame kan ga bakoy try para ba kamsim long kamta malapan khoy ya ka kapor ka jame try bi ni so kemen ba ya kan yang menigi ko la khang manta palat chiteng snem ko kan rat sap lepan ni try tam ya ka tam yo i ya ka jeng im jengi ni dan kam trabakor jenga ya kan ni juga jeng ben khoj ka jeng try ha ka jeng im ka jengi bakuk pa bakodo jenga kan nomlong ka basupli ndai try bakodo jenga ka ba melayo ningkong ban syongsa ban pen thamai ban bo bai ko kana bi jenga baka bor ka jeng ka buram ka jeng try ka ba simlong shu ka jeng ngi sai sen try men penja ka jeng yang ya kan ni ka jeng dwai
kabro mi ashmi ko kpa maka kerteng uji sungi duai na bra menta bala kerta amen te to blen kur khu ya kenika khubor ngin points ko wai ngin rawai ke jing rawai ka balai spa khat sao do not jonga lagat ngi temple jame ai kan long do jonga lagat ngi temple jong me ai kan long apo hang ni ko try jisu ha do bam jikun do shang jing dan jong me jing dan jong me jing dan jong me kan yai lo jing ka wai ba jing dan jong me jing dan jong me jing dan jong me kan yai lo jing ka wai ba dang shi bor ban yo ya selak dang shi bor ban pet shame ajar sin kalong kam kodor ya ki jing skopa bam ne gan ai ba ro gan ai ba ro gan ai ba ro dang ban yo ya lo ban be gan ai ba ro gan ai ba ro gan ai ba ro dang ban yo ya lo ban be Hat ya ki kan jirit do pelai kamen sim ni ngala hat kan shong ha jing dum a do wan shai kasi aga jing shai aga jing shai aga jing shai men sim na kas no aga jing shai aga jing shai aga jing shai men sim na kas no tong ni benwai ka jing e ki tong ublei wo pa jing e bhap neng ka jing e ka bdo jesus trai nong pni me jing e ka jing sol chpet bor ka jing ublei mun sim khod kin sangsa bat i wei pe na pdeng jing e lam ka balang ka jing ublei ka don hangane ka jaka bat ka ling sat la ka bat thai men ta shi ka pam jikot amen